uniu u samla ula ulat perkat ye ke bara udang le kabyang be henre not ban ino ik jingit kaspa na mar ke jingit kaspa ula em minda nalor kane kaspa baro perkat dandon eye kababangalawan le dakane kaspa onde da uble nagadagada haba ujis uang kile dino ya kaspa ke pedon nanda sawan board uni uburi ula late daki kumat basosi namar ula it palat kaspa bon sini ki kon samla jongene ke juk kaba minda kiya daki kumat basosi namar ka kaspa ka penbije ki ka kaspa ka pingop yaki shaka jingsuniu but kim nushuban itu yano namar lada ban watnum kim nut ban itu wat kimi ki paru ya ka bajia namar ki sautu ya ka jimbakala ya ka jingjot ka ba kedang yai te kim nang shuban itu yano kane ka de ka jinglong jongene ka juk ka ba menda ki beriu ki aptap ban penget bijengi ban pengop yangi ban kring yangi da ka jingterwa bon ke baro bad ki pendon kam kadu kadwa yangi da ki kam basiniu ka ba ki tra padu jisu u kot u weringi vai ban stang ban eat ningkong u jisu but pension nongrim ya ke jingim jompi kumba wong ya ke baro kelong ka jompi kaba ban im baduk ban ya kaba im pahu pahai ha ka pop ha ka jingsniu ha ka jingjot ha ka jingsniu ha ka jimma jongane ka jingim ko himmen ko para kane kalong ka jimma ham kaba u jisu bu akama jongiru hake jingim jongi ngidon parabor ya kane ke jingele namar mano bam ku akaspa bara mangi ngidon kaspa entre jisu wang ka kaspa ka ba kordor tam haga jingim jongi kalong ban ya ringkat badu jisu ban kongu ya ka hukum mane ya uble ba shisha shakri ya uble ba shisha na ka jing shakri ba shisha uble na ka jingit ba shisha uble na ka jimmane ba shisha uble ya ke baro kinlonga jongi henre pinban ka perte kayat mar kompong shakri shua ya kaspa mane shua ya kaspa bad ya ke baro pitrang pinsayo henre kae kaba ngitrang ka nam ka buram ya ka security ngiyong ngi perkat ya ka security ngimdon kano ke jingsngain ne jingyada light no ya ka jingyada kawan nau jisu ka kaspa kam laban ya da yangi ladalong komda buon ki brio jongene ke perte ki barispa haka shisngi ki